khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U nongïalam ka BJP ha Meghalaya u Bah AL Hek uba la thep kyrteng ban ïakhun ïa ka election na ka bynta ban shah jied biang ha ka sien kaba hynriew na Pynthorumkhrah constituency, u la ong ba ka Meghalaya ka donkam da ka sorkar kaba don artylli ka bor lane ka sorkar double engine ha Delhi bad ha Meghalaya, bad ma u ruh u kloi ban shimti kum u Myntri Rangbah ka jylla. Bah Hek u la kren ïa kane hadien ba u la dep ban thep kyrteng ha ka Lahsngi U Blei ka 6 tarik u Rymphang 2023. Une u MLA ka BJP uba la jop la san sien lynter naduh u snem 1998 haduh mynta, u la ong ba kane ka dei ka sien kaba hynriew kaba ma u u ïakhun ïa ka election, bad da ka jingïeit ki paidbah un wan phai biang ha ka sien ba hynriew kum u MLA ka Pynthorumkhrah constituency. U la ong ba ki jingeh ka Pynthorumkhrah constituency ka dei ka ïoh kam ïoh jam ki samla, bad kane ka dei kaba donkam ban thaw lad, ym ban ïoh kam sorkar, hynrei ban thaw kam lyngba kiwei pat ki lad kamai naduh ki kam jngohkai pyrthei, ka koit ka khiah bad kiwei kiwei ki lad. Medical, lyngba ki bun bha ki lynti ïa kaba ngi dei ban plie ka lad ka lynti, ani ki khun samla jong ngi ba ka ïing ka sem ka jong ngi ka dei. Ka don ki jingkyntu ruh jong Bah Rocky Hek, ba kham lah leh Bah Hek, ka don snem nga tang 24 bnai nga leh. Nga kwah ban kylli kumne. Haba u Bah AL Hek 25 snem um pat lah ban leh ei. Kita kiwei ba 4 bnai tang ka kmie kaba pun ïa u khun u pat khih. Lada u khun u pat khih ïa ka kmie 4 bnai, kumno lah ban pyndep ki 4 bnai kita ki 25 tylli ki snem. Khun, ne ka khun, ka khun, ne ka khun kaba pun ka kmie 4 bnai, khih u pat khih ïa ka kpoh. Bah Hek, ha por ba phi ki paidbah ki ïaid lang bad phi mynta, ka don kawei ka jingrwai kaba rwai bad kaba ai jingmynsiem mat ïa phi ba kaba ong ba phim long Chief Minister. Hato ngi khmih lynti ba ha kane ka kynti lada ka BJP kan ïoh kham bun jingjop, phin don shisha ha kata ka kyrdan? Phi ïohi ba mynta ka sngi nga ïaid ryngkat ryngkat bad u Union Minister Doctor Jitendra Singh uba dei na PMO Office, MOS. Mynta ngi donkam ïa ka double engine government. Delhi, Modi Sarkar, Meghalaya, Modi Sarkar. And AL Hek, Chief Minister. Yes. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.